Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 21 tarik u bnai Lber 2022, ka Syrwet u Barim Mariang Jingkieng Jri Federation ka la rakhe ïa ka jingdap shisnem jong kane ka kynhun ba la pynlong ha ka shnong Wahlyngkhat ha madan Lait Shuthim, da kaba pyni ïa ki jingbam tynrai, ki tiar tynrai, ki jingshna bad thaiñ tynrai, ha kaba la ïashim bynta da khyndai tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka shnong Mawah, ka shnong Shuthim, Mynreng, Tyngkei, Pyrnai, Malam, Mawshun, Diengsiar bad ka shnong Warbah. Ka jingthmu jong ka Federation ka long ban ïatreilang bad ki paidbah na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong u mynbarim lane u longshuwa manshuwa. Kata kynthup ruh naduh ka riam tynrai, ka shah tynrai, ka rwai ka siaw, ka put ka tem tynrai. Bad ha kajuh ka por, kane ka kynhun ka don ïa ka jingangnud ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang, bad thmu ruh ban pynneh pynsah ïa ka jingkieng jri ban ïoh ïa ka jingithuh na ka UNESCO ka ban tip kum ka World Heritage Site. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla u Bah Prestone Tynsong, uba la long kum u kongsan, ha ka jingïadon ryngkat lang jong u Block Development Officer jong ka Pynursla, u Bah G Warjri, u Managing Director ka Syrwet u Barim, u Bah Kimi Star Lubri, ka SDO jong ka Pynursla Civil Subdivision ka Kong E L Warjri, ka Chairperson jong ka Syrwet u Barim Federation Limited ka Kong Yora Dkhar, bad kiwei kiwei de. La pynphuh pynphing ïa kane ka sngi da ki jingrwai tynrai, ki jingshah tynrai, ki phawar bad ki jingtem jingput. Nga la ai khublei kyrpang na ka liang U Blei Trai Kynrad na jrong. Ba ai ka mariang kaba iphuh itim bad kaba khynnai bad ka sngi ruh kaba jynjar. Pynngeit ïa ka jingkyrkhu, jingailad kyrpang U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Te lyngba ïa pynlong sdang noh ïa ka program, te hap ai khublei kyrpang na ka liang u Nongbuh Nongthaw, U Blei Trai Kynrad na jrong, ba ai ïa kata ka sngi u bnai, ba ai ïa kata ka long kynthei ka long shynrang, na ka buit ka sap, na kano ka talent, na ka liang ki mat, ki mat jat jong u barim. Kawei ngan ai ka jingkyrkhu kyrdoh na kine ki seng society khyndai tylli na ka block Pynursla. Ïa ïoh ki kata ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ, ba shlur shuh shuh na ka liang ka kam, na ka liang ka jong ki matdien ki matti jong barim wajah. Ngi tang kawei ka ai jingkyrkhu kyrdoh halor kane ban ïa ïoh shuh shuh ka jing na ka Syrwet Warim, ïa ïoh shuh kata ka jingtrei jong bud dien na ka por sha ka por. Halor kata ka phang ka sap ka talent, U Blei U Trai, ka jingkyrkhu kyrdoh, ka ngeh ka dem, ka jingduwai man la ka por. Hynrei ïa mynta pat la mih sa ka project kumno ban pynneh pynsah ïa ka mariang, khamtam lei ïa ka diengkri kaba ka don hapoh kane ka thaiñ Ri War ka jong ngi, bad khamtam ha kane ka shnong ka jong ngi hapoh Shuthim bad ka Nongblai, ka long ka diengkri kaba bun bad ka jingkieng jri kaba don, ka long kata ka mynsiem kaba ngi sngewnguh shibun eh ba ngi nang lah shuh shuh ban kyntiew ïa kane ka pynneh mariang nangne shakhmat, namar ka jingdon jong kane ka project hapoh ka jingpynïaid jong ka office na ka basin. Kyntu ïa ki para shnong, ki para thaw bad kumjuh ki para thaiñ jong ka Ri War Pynursla ka jong ngi baroh kawei bad khamtam ha baroh kawei hi ka district, ba ïa mynta ka dang don ka por ba kumno ba ngin pynneh pynsah ïa ka mariang. Dei lyngba ka jingkitkhia bad ka jingkitkhlieh ka jong phi iwei pa iwei kum i nongshong shnong. Te dei na kata ka daw ba ngi hap ban ïa kitkhlieh ban ïa treilang kumno ba ngin ïa pynneh pynsah ïa ka mariang. Namar lada kum ki nongshong shnong phi, phim ïa kitkhia, phim ïa shim kitkhia ban pynneh pynsah ïa ka mariang, hynrei kan long kaba duh jingkyrmen ïa ki longdien ki jong ngi. Hynrei da ka jingïadon bynta jong phi ban ngin kumno ba ngin ïa pynneh pynsah ïa ka mariang, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki longdien ki jong ngi, kumno ba ngin ïoh ïa kata ka mariang kaba khuid bad kaba suba. Kaba ngi la ïoh ban rakhe mynta ka sngi ha Pynursla Block, kata hapoh shnong Shuthim, Lait Shuthim. Haba nga ong rakhe pyndon burom ïa ka Federation, kam mut tang ïa ka kyntien Federation, kam mut tang ïa ka kyntien Federation, hynrei ban rakhe pyndon burom ïa ki longshuwa manshuwa, ki pa tymmen jong ngi, ki khraw pyrkhat, balei ngi ai kyrteng ïa ka ka Federation da ka Syrwit u Barim Mariang Jingkieng Jri Federation. Ka long ba kane ka Federation ka dei ka jylli treikam jong ki society ha na ki shnong, ki thaw, ki seng ïatreilang na bynta ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur u men barim. Ka jingpynim ïa ka niam tynrai, ki rukom, ïa ki khlaw bynta ban sumar ïa ki, bad ai ka pateng ha ngi. Kita ki dei ki jingkieng jri, ki poh lynti ban suk. Ngi ki longdien jong ngi ban leit ban wan. Khamtam ïa ki nongrep kiba leit sha ki bri sha ki lyngkha, bad ruh ïa ki nongleit ïew leit hat, khamtam ha ki juk kiba myndai. U Blei u la ai ha kane ka mei mariang ka jong ngi, kumjuh ruh ka dei ka mariang, kumjuh ruh ka dei tang ka jingai ïa ki riti ki dustur, ki riam ki rukom jong ka imlang ka sahlang. Kiba ki juk mynta ki la bret noh bad kheiñ dewthala. Ka Federation ka kynshew ïa kine ki Primary Cooperative Society hapoh ka jylli kaba nyngkong eh ban teh song ïa ki dkhot jong ki Primary Society bad ban pynïatylli ban don ka jingshaniah iwei ïa iwei bad ban ïatrei shitom lang ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang. Te na kumta na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pynneh pynsah ïa kane ka riam tynrai kaba ju riam ruh longshuwa manshuwa. Te nga kyrpad ïa kine ba kin, kine ki nongriam tynrai ba kin ïeng ba kin ïaid pyllun ïa kane ka jaka khnang ba kin ïohi kumno tang ka riam tynrai ki longshuwa manshuwa. Ngi shatei ngi ju ong ngi khet ngi khot kyrteng, kata dei ka jingslong kaba ngi khot kyrteng ha ka ktien shnong dei ka jingslong. Te kyrpad ïa kine ba kin ïa ïaid ban pyni dei jong ka, ta ka riam tynrai. Te kane dei kaba ju riam ha ka por ba ki leit bri sha ki lum ki wah. Te ki riam dei kumne. Te hadien ba ki ïaid kumne, te sha ngi ngi don da ka jingrwai kaba ngi rwai ban sngewtynnat haba ngi leit bri leit bsa. Te ki ïa rwai artat hapdeng lynti ba ïaid bad ha kata ka jingïaid ki ïa rwai kumto ban ïohsngew na kawei ka jaka sha kawei jaka ba ki don ki nongleit bri ha kajuh ka jaka. Shi kyntien ar kyntien ha kaba ïadei bad ka Cooperative Society. I ARC nga tharai la kren mynne, la pynroi dang ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh ïa kine ki khyndai tylli ki society ïa kaba phi la suit la shuwa ruh ha ka kyrteng jong ka Federation. Kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long kane ka society ka jong phi kaba phi ïa seng, kaba phi trei ka long na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka mariang, kaba ar pat ruh ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur ki rukom im ki rukom man ki jong ngi, bad kaba lai ruh khamtam ban pynneh pynsah ïa ka jingitynnad jong ka mariang ha kane ka ri ka jong ngi, ha u lum Khasi jong ngi, kaba itynnad haduh katta katta. Kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long kum ka Federation, sngewbha ïasyllok bha bad ka office jong i ARC. Ngin pyrshang ban wanrah ïa ki skim. Namar phi kane kaba phi leh ka long kaba donkam haduh katta katta. Hynrei kam kut tang kane ka jingïa showcase jong ngi mynne. Kaba donkam ka long na ka bynta ba ngin sustain. Ka ktien phareng ka ong ka sustainability. Kaba mut kumno pat ba ngi lah ban ïaid nangne shaphrang. Bad ruh kumno ruh ba ngi lah ban thaw kum ka lad jingkamai. Nga tharai kata ka dei kaba donkam ha na ka liang jong phi ka federation. Phi don kano kano ka project ka jong phi. Nga tharai phi lah ban wan kynduh. Nyngkong eh ïa kynduh ïa ka office jong i Registrar Cooperative Society. Nangta kaba ar phi lah ban wan kynduh ïa nga. Ngan ïarap ïa phi na ka bynta kane ka scheme. Khamtam kane ka jingkieng jri ka jong. Nga tharai ka dei kaba kham pher. Dei tang ha ka jaka ka jong ngi kaba ngi don kane ka jingkieng jri. Kaba ngi ong ka Living Root Bridge. Kaba ki tourist ki ïa wan kylleng kylleng ban ïaid kai, ban jngohkai, ban ïohi ïa ka jingphylla jong kine ki thied jong kane ka dieng jri. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi, to ngin ïa pyrshang, kiba bun bah ki jingkieng jri jong ngi, phi ong naduh Nangthied ha Nongblai, ka Shuthim, kine ki thaiñ War jong ngi baroh, kiba bun bah. Te kaba nga kyrpad ka long ba sngewbha, sngewbha na phi ki nongïalam jong federation, thaw ïa ki project ki jong phi. Ha kaba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang ka jong nga, ngin ïa donkam lem bad phi, khnang ba ngin nang market shuh shuh, ngin nang ïadei shuh shuh. Ka ïew ka nang ïaid, ka nang thnam, lada ngi lah ïa ka ban leh bha, ban pynitynnad shuh shuh ïa kane ka jingphylla kaba U Blei u ai hapoh ka jylla ka jong ngi. Te nga kyrkhu nga kyrdoh ïa phi ka federation, ïa phi baroh khyndai tylli kane ka cooperative society. Blei u kyrkhu kyrdoh, to nang ïaid shaphrang, bad ngin nang ïatrei ryngkat ryngkat lang bad ngi na ka liang. Te mynta yn rwai ine ïa ine. O ïa ine do, ïa ine. La la ka jong jingrwai mo, ka thuh bha. Ka don ka jingïapher la ka jong ka jong ka jingrwai. Ïa le. Ïa. Te mynta yn rwai ine ïa ine. Te mynta yn rwai ine ïa ine. Kane ka jingïatylli lang kawei kan pynlah ïa phi kum ka federation ban kot sha ka thong treikam jong ka cooperative sector ba thymmai. Kata ban pynneh pynsah ïa ka mariang bad ki jingthaw kiba don ha ka, ba ki ong ha ka ktien phareng conservation, ban wad bniah bad kheiñ por ïa ki mat u mynbarim. Kumno ba u saiñdur lyngba ki jingai nongkynti ïa ki jingdon jingem ka mei mariang ban shakri ïa ki nongshong shnong ha ka imlang sahlang. Kaba lai, ka trei ka ktah jong ki nongshong shnong kan ïai long kaba bteng kyrhai ha ki pateng kiban wan, sustainable development. Lyngba kane ka federation, ki dkhot jong ki Jingkieng-Jri Primary Cooperatives kin lah ban pynïasnoh bad ki ri ka pyrthei, global network, bad ban pynpaw ne address ïa ki jingeh kiba ktah ha ka imlang sahlang ha la shnong. Bad kumno ka jingkylla ka suiñ bneng ka ktah ïa ki mar ki jingthaw ha ka mei mariang kiba long ka daw ba jong ka jinghiran ha ka ïoh ka kot. Kumta la sngewthuh ba ka federation hi ka thmu ban pyndonkam hok ïa ki jingai jong ka mariang kaba la tip ha ka ktien phareng kum ka community based natural resource management. Nga dang shi tim ma sngewbha sha u barim. Ngi em nga dang shi tim ma sngewbha sha u barim. Ngi la pyni na seng ka society. Ngi la ta ha pyni na ka seng society jong ngi. Oh, oh. Ka seng society. Ka seng society, ngi ne wan na ka Dyngjri. Ka seng society, na bynta ka Dyngjri. Na ka sngewbha sha u barim. Shi lim ngi shi kynda bad ka te sa ngi shi kei. Ka jong sha u barim ngi di pyrkhat ha ka pyrthei. Nong kum ka dak ka jing. Ai mynsiem ïa kine ki nongshad. Doh Trai. Bang hiot ba suba u Trai u ïoh shet, u ïoh tew, bang ïoh bam, u ïoh dih. Hei, ïa wan, ïa wan, ïa wan, ba phi u leh. Na ka dang na ka, na ka man ba ka tang. Ba hiam u suba, ba bit u ha. Ba hiam u ha, ni jong ken, ni jong tek, ba ïa ne Trai, suba u Trai ban. Slem mo. Ïa pe lai. Harat, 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 harat. Shim ïa kai na. Nyngkong ngi ki Cooperative Society, baroh khoit kiba don hapoh kane ka block Pynursla, ki don kumba khyndai tylli. Kata ka shnong Warbah, kata ka Mawlam, ka Pyrnai, Lyngkei Lyngngai, Mawshun, Mynring, Shuthim Laidshuthim bad ka Mawar. Te ha kaba dei ba kane ka sngi namar ka dei hapoh jong ngi ka don ka federation. Federation ka dei ka tnat treikam jong baroh ki Cooperative Society ba don hapoh block Pynursla. Te kane ka la dap shisnem mynta ka sngi. Te kane ngi ïa rakhe nang ban pyndon burom ïa ka jingïaid lynti jong ngi ba baroh shisnem. Kane ka sngi kam dei tang ban long ban rakhe ïa ka jingdap shisnem, hynrei kan long ruh ka jingkyntu kynpham, ka jingai mynsiem ïa baroh lang, khamtam eh ïa ki Cooperative Society ki bym pat shym la join, ki bym pat shym la snoh kti lang ban i, nang ba ngin ïoh ban theh ïoh soh jingjop. Ka thong ban kong eh jong ngi ka long ba kumno ba ngin pynpoi lane ba ngin pynithuh sha ka pyrthei lane ban pynïoh ïa kata ka World Heritage Site jong ka UNESCO, ha kaba dei ba ka jingdon kine ki shnong ïa ki jingkieng jri. Namar kumba ngi tip hi mynta jingkieng jri ka dei ba long unique bha, ka don tang hapoh Meghalaya. Te na kata ka daw ngi leh ïa kine ki kam kiba bun bha kine ki snem, shisnem kiba la leit. Kum ka conservation work ha kaba dei bad ka jingpynneh pynsah ïa ka mariang, khamtam eh kito ki jaka kiba don 25 meter jingkieng jri. Ba ka ngi la pynbna kan long kum ka kynja law adong lane ki protected areas kiba bym long ban thang khla, ban pom ïa ki dieng ki siej, bad kumjuh ban pynneh pynsah sumar ïa ka sawdong sawpun, khamtam eh kiba don bad ki jingkieng jri. Te nga kyrmen ba kane ka sngi kan long kum ka jingai mynsiem iwei iwei khnang ba ngin ïa trei shitom nangne shakhmat ha ka jingdon katlang ki para member na hapoh society, nongshong shnong bad kumjuh ruh ki briew sorkar ba kin ïa don lang ka jingïarap ha kaba dei ban kane ka bynta kumno ban pynlong ïa ka jingthmu. Kane nyngkong eh ngi ïa pyrkhat ba kumno ngin leh na bynta ka imlang sahlang khamtam eh hapoh shnong. Te ngi pyrkhat ba ngin leh shimet shimet ngin ym lah. Ta ka daw ngi sa form ïa kane ka cooperative society bad ngi sngewthuh ba lyngba jong kane cooperative myn ba ngin ïatrei lang. Te ngi sngewthuh ba lyngba jong cooperative society ki sa don ki shnong kiba wan join lang iwei pa iwei ban ïatrei lang, ban snoh kti lang khnang ba ngin lah ban trei kane. Namar khlem ka jingtrei lang jong ka shnong lane jong ki para nongshong shnong hi iwei pa iwei ngim lah ban wanrah ïa ka thong ne ka jingthmu jong ngi. Namar ba kat nang ïaid ka por ngi i ba kine ki jingbuh jingsat khamtam ym dei tang jingkieng jri, hynrei ki jingbuh jingsat lane culture jong u barim mynshuwa. Kiba u barim ba jah mynshuwa u la buh u la bsut ha ngi. Kum ki jingleh ïa ki niam ki rukom lane ki jingleh tynrai, kino kino ki jingleh tynrai ba u mynbarim u la leh. Nga i ha kine ki juk kaba mynta, kane ka sngi kaba mynta bun na ngi ngi la klet noh. Bad bun na ngi hi ruh ngim tip shuh, lada shu buh ngi nuksa noh mynta kum ka shad tynrai, shad mawja shi khot, lane ka shad suk mynsiem. Bun shi ïohsngew hynrei ngim tip pat ka jingmut aïu kaba u mynbarim u leh ïa kane. Namar ba ki longshuwa manshuwa hi ba leh kino kino kam ki don ka jingthmu shadien na bynta ka bha ka bit ka biang jong ngi khun briew. Ngi tang na kata ka daw ngi sa mih ka jingmut ba kumno ngin leh khnang ban pynneh pynsah ha kaba ïadei bad kane ka culture jong u barim mynshuwa. Khamtam ha kane ka juk ba mynta bun na ngi ngi la bud ïa kine ki, la bud tneng ïa ki, ngi la pyrthuh ïa kino kino kiba jingleh jong ki briew kiba nabar ki nongwei. Hynrei ngi la klet pat ïa kaei kaba ka dei ka jong ngi, ka jong la jong. Te na kata ka daw da ka jingform ïa kane ka cooperative society ngi pyrkhat ba ngi thmu ruh ba ngin lah ban nang contribute shibun eh, khamtam ïa ki shnong ki thaw, jingdonkam jong ki paidbah hapoh shnong hapoh thaw, khamtam eh ha kaba ïadei ban pynneh pynsah ïa ki riti dustur ki culture bad kumjuh ruh ïa ka mei mariang hi sawdong sawpun. Jong ka society nga i ba ka don shisha kata ka jingkiew khyndiat ka jingtreilang. Ka Kawei eh ka long ba ka wanrah ïa ka jingïatylli hapoh shnong. Ka wanrah ïa ka jingsngewthuh lang iwei ïa iwei. Ka wanrah ïa ka jingsngew ïeit, ka jingsngew jan, ka jingsngew long paralok, bad ka jingsngew long ban ym ïa bishni ïa iwei iwei, bad ka jinglong ban ïarap kylliang ïa iwei iwei. Kata ka dei kawei kaba thong kaba ha khmat kaba itynnad eh namar ba da ka jingform, da ka jingdon jong ka cooperative society ki briew ki la long noh shi family ha kawei ka ïing. Haba ngi donkam ïa kano kano ka kam kim da thew eh ban ong ba ngi hap ban siew da ka nong, ngi hap ban ai da pisa, hynrei haba ngi leh da ka cooperative society wat da kaba shu ïa shaw sngi ne leit ei kumto khlem binong ruh phi ïaleh. Ta ka daw nga pyni ba nga i kane ba ka pyni ïa ka jingïatylli ka wanrah biang ïa ka jingsngewthuh jingmut lang hapoh shnong khamtam ïa haba ki don kino kino ki kam kiba ngi dei ban leh lang baroh da paidbah. Te ta kaba ngi form ïa ka cooperative society ka wan kata ka jingïatylli lang, ka jingsngewthuh lang jingmut lang kawei. Leh ban ïa ka jingform cooperative society ba kano kano ka thong ka long bad ba ka jingthmu lang jong baroh kawei ka cooperative society, ym dei shu tang uwei ne arngut, hynrei da ka jingthmu lang jong baroh nga sngew ba ka jingïatylli lang hi ka wanrah ïa ka jingjop. Nga ai khublei kyrpang ïa ka block Pynursla baroh kawei, ki cooperative society kiba don hapoh jong ka block. Ïa mynta ki don khyndai tylli kiba dang ïasoh ha ka federation, nga la batai shakhmat. Te kaei ki jingmyntoi kaba ngi la ïoh na kane kaba form ïa kane ka society ki don shibun kiei kiei mo. Ha ka ngi don mynta ïa ka jingïatreilang bad ka CLEMP na ka bisen ka Community Led Landscape Management Project. Ha kaba ki la don shibun ki kam kiba ngi la leh wat la hapdeng kine jingïaid lynti kiba dang tang shi snem. Te ki bun kiei kiei kiba ngi la dep ban leh, kaba nyngkong ïa kaba ngi la thaw ïa katu ka ïing mariang kaban long kum ka shilem jingtip ha kaba ïa kaban lum ban lang ban shu kdew ïa kata ka jingmyntoi lane ïa ka development kaba ngi la ïoh mynta kum ka cooperative society ha ki daiñ, ha ki thaiñ, no, kiba pher kiba pher, ha ki block kiba pher kiba pher. Te kaba nyngkong ka dei kata ka development kaba ngi lah ban ong ba ma ngi tip baroh ka jylla Meghalaya ka dei kawei na ki jylla kaba long pher na kiwei pat ki jylla mo, ha kaba ki don kine ki jingkieng jri kiba bun kiba ngi lah ban shem ha kane ka jylla ka jong ngi. Te ka jingmyntoi kaba nyngkong ka dei ïa katu ka jaka ha kaba don ki jingkieng jri. Lyngba kane ka jingïatrei hapoh jong ka federation, lyngba ka jingïatrei bad kiwei pat ki tnat sorkar mo kum ka CLEMP, ka wanrah shibun ïa kita ki jingmyntoi ha kaba ïa katu ka jaka nyngkong nyngshap ngi lah ïa kaban ïada. Ki kumba long ha kine ki snem kiba leit noh kam ju don kano kano kaba na ka liang jong ngi lehse ngin shim khia ïa kane ka bynta, hynrei haba ngi don pat hapoh jong kane ka society ka ngi ïoh shibun kane ka jingmyntoi ban ïada na ka bynta ban pynneh ban pynsah. Khnang ba kita kiei kiei kiba u matti, ki matti jong u barim kaba u la buh hapdeng jong ngi kin ym shu sah shrah kumto. Hynrei kumno ïa kaba ngin nang kyntiew shuh shuh ban pynbha shuh shuh bad ba ngi don ruh ïa kata ka thong kum ka federation hi ban rah kum kata ka jingithuh na kiwei pat ki ri jong pyrthei, khamtam na ka UNESCO kum kata ka World Heritage Site. Halor kane ka jingrakhe jong ngi ïa kane ka jingdap shisnem pura jong ka Syrwet u Barim Mariang Jingkieng Jri Federation hangne hapoh Pynursla Block ha ka shnong jong ngi, ha shnong Shuthim Lad Shuthim. Te balei ngi rakhe ïa kane ka sngi? Paidbah ki lah ban mutdur mo. Balei ngi rakhe ïa kane ka sngi ba mynta, ka jingdap shisnem jong ka federation? Ka jingrakhe ka jong ngi ka long ba ngi dap ïa ka jingkmen. Ngi pynpaw ïa ka jingkmen. Namar naduh ba sdang ha ka jingïashong pyrkhat jong ngi kum ki society mo, ngi ong ba ngi la i donkam ban form. Ngi la donkam ban form noh ïa kata ka federation ban peit lut ïa kine ki society baroh namar kane ka Syrwet u Barim Federation ka long shisha kum ka jingkieng kaba pun lynti ïa ngi ki cooperative society ha man la ki shnong mo, ha la la ki jong ki jong ki shnong, ha naduh na Pynursla Block shaduh sha kita ki Amlarem Block, Shella Block bad Laitkroh Block. Te ka long shisha kum ka jingkieng hapdeng jong ngi ki cooperative societies bad ka sorkar. Lyngba jong kane ka federation ngi lah ban ïoh ïa kine ki projects ki wan lyngba ka federation. Te kumta ngi na ka liang jong ngi ngi sngewnguh bad ngi sngewkmen ïa kane ka sngi kaba ngi la ïoh ban sakhi lang, la ïoh ban rakhe ryngkat ki paidbah kiba la ïa wan lang na kylleng ki shnong ban wan sakhi lang, ban wan pynithuh iphieng ïa kane ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba mynta, ka sngi ka jingdap shisnem ba pura jong ka Syrwet u Barim Federation Mariang Jingkieng Jri. Khublei.